note yang kasih mo beda berka MTED paper pertu ketika SQ3R kabut pule mo ya kini kinur sengaru shuyu na prolog mo te ka S mo kadi survey Q kadi question R mo kadi read R kadi research R kadi review te survey kadi wat binyak na shim tang kamat bakongsan question pat kli jingkali read mut pule Rusai wud ong ne kan mau piang lane tho. Review pat la kaba pat kan mau claim da pe jeki benta kiba kongsan. Te kaba wat binya ma pin kong kene ka shim ya kapor ar minute. Abai ko on pe binya ya ke jil ya kalen nong bro ko we shwaban pule. Yang pe ya ka kerteng kalenong kimat kiba konstan ya kidur kijikto badon ha kidur ya ka chat ya ka grab loneka map balai ha kata kalenong kaba ni pule bat ya ka paragraf pasdang bat bakut kadai ka jing lengkot ya ka jing tok kaba don ha kata kalenong Taropet ba ngin la ban itu adu lain dutuliki jingmut ba konstan ha kalenong ba ar jing keli kesim ya kapor duna ya ka lepo second keli kalenong ka kren sepang ki jing keli kiba kata kalenong ka don ki jubab yangi penuat ya kawai pakawai ka mat sya ka jingkeli balai pule kum karukom pule jungi pule ya kawai ka benta ka ju kapor wat bat pej ya ki jingkeli bahabu halor kamat marsok ong jam halade kene kasim ya kapor kumba si minit ong jam halade lane tho ya ki kentin kiba kongsan kiba ai ya ka jubab ya ka jingkeli ya kano ka benta ka bangi bu jingkeli penken mau klaim da pej ya ki benta ba kongsan kasim ya kene kasim ka por kumba san minit ma tenju ya lade da ka batap ya ki kentin ki ba kongsan ki bangi la ong ne la tho rong pej bat pej langi la ne am ban ken mau ya ki le ya kane hadin baladep pule ya kalenong tada ngila klet ya kamat bokongsan ngihaban pule biang te kene pat kedi ka babu jingtho nu taking mo te aswa ban bu jingtho ya kano kabangi pule ngidei ban berkat kine kilai teli mo ban ko kadi kejing tumu purpose ba ar kadi kejing ka sindrong structure lagi kadi kerukom ban tho method mo te ko kadi kejing tumu mo so ban dang ban pule bat bu jing tho ngidei ban perkat ya kejing tumu te ongi tho ha ba ha anak ka benta ka mo te kejing keli daga benta ban pule ba ar kadi ban yara ban penlek jingmut balai ban yara ban kam ken mau ya kabangi apule basau ban bu jing ken mau pasan ban tho ya ba ya ka jing ong kabangi kwa ban shim na ka jing kren kiwei ka ese kaba perkat ya ke jing tumu ka yarab yangi ban rai ya ke ka bat kano ban tho ha kabaya dei bat kejing tumu ban perkat ya ki benta ki kam ban kentub ya ki jing tho kilai jaj ki jing ai jing tip ki ya per kabangi kwa ban perkat kilong ben kong kanong rem balak dau ki jing mut ki jing batai kilain ba ainia war ka ki jing ai jing tip basisha bat babinya balai ki jing keli jongi lanek jing keli le jong jing ai jing mut ki jing kentho ki jing ai jing tip ki bayadon ha ka jing tho ka bangi pule plai ka jing ka sindrong kumba tho ha ka jing tho jungi
atau ngin thok ya ka jing thok jungi hakadur jungki lain kinuksa kanuksa lane kadur jung ka konsep mapping lane ka main map ta ka bangi penongkam tentu kan ka balai karkom thok ma ta kan ngibu da ka lane ka da ka bangi thok yaki jing pata lane ki jing batai berki ka da kadur ka babatai nuksa main map konsep map lane ka flowchart democratic approach mo da kan karkom pen keladur yaki jing thok transformative approach da karkom penyaklat antik method mo tekane we pat gawe bentak ade wan penlengkot ia kan kon jing thok so mare things mo tekane ngan sa baik biang aku ka next video mo